Kino alam juga henyo trap Youth Council Education Cell, hapo ka alam usam laban penbiang riang Assistant Secretary, haka janmis ngipalay ka 100 tarik jamang arjana posau. Kila liban bu da ka jingtho hau menteri katanat puli puti urakam ihsangma. Kane ka jilaj bu jingtho ka HWC syau menteri. Kade hadian belami ka kanrum kanram, bar ka jinge kadu jinge ki samla pule, ki bayakho ne ka exam Common University Entrance Test, ne ka CUET, ka belajah ka kasan tarik jamang arjana posau, haka skul ba nehu. Usam laban penbiang riang haba keren syakila patai kubor, ulong ba kate ka jingjia, kade namar ka jingbom shimkia jo ka National Testing Agency, ne ka NTA, ka bala shimti ban peniaj ya kate ka exam. Shushu na kaliang ka seng ka dawaru na ka sarkar, bagan pensitom na ka bating ya ka NTA, ka bala shimti ban peniaj ya ka exam, kam dala ban penbit penbiang ya ki jindon kam. Ya kumba pi tip minin mo kumba pi minin ya jinja minin ha liu halor ka jingtho exam kina ka CUT mo te pi minin ka ada kendram ba ka management team jong ka liu ka fail ban penbiang kina ban bun kina minin kila syam jinja ba pi tang kapor ba bandrung pi ka entrance kalau ikatnya apa, nang tadon si kena aru ki belapang te, nak kalian kat choice ni yo jingtip bagi dan kita kijingja, nak kalian kat choice mening nak le marmar banpet, ke ke baja po ni hu tengilap shisha, ba ki kena ki asyam jinge shisha, hak jingle bam sikyo jong ka management team jong kani hu, tengila iyo ban kan kinjak ru batu registrar bari banpet, ya hapor ngidang ya keren ule kumbang sikyo ya ni ki dikot jong kat choice bar lu om bang kata ka ban su batai mo ka exam ka sedang lai beje tengi ya poi niyo nya keren ba sau beje le sau shneng ni lap ba ha ka tu por udang penbiang yi jingkeli ka exam ka ban sedang lai beje registrar ba team ko jong udang penbiang yi jingkeli sau beje le sau shneng ka peni ba ka management team nin jong kan hu kala feel ban penya ya ka CUT na menta ki kena te nak kalian ka choice ngimla ban susong man kem das ngap namar ki kena lawan ut chingi bat ru mina yo ban phone ya education minister unen yo banyak kenduk menta te namar ba dan meeting ni yo su ban kenduk na su submit ya kani ka memorandum nak kalian ka choice te kani ka memorandum ni la tho ba audai ban form ka committee ban tek ya ka bajam nin hanuhu ban shim strict action ya ka management team ya ka jingle bam sinyo ko jongki halor ka exam ka bamnin nang taru ngila tho hakani ka shiti ba ka government ka state government ka dei ban appoint the nodal officer ba kin khamsuk ikna nodal officer uban ya dei bat ka NTA baki kina kin khamsuk namar bahani kinlap umdan NTA center ki kena ki shem jinge ba bun ki kena ki la phone nei ki la phone changa ki kme ki pa ki la phone chingi ki nong yalam jong ka seng ki la batai ba hak menen ki bun ki kena ki bam tho ki exam te mentang la submit HT ba ni la ong ba ka state government ka di ban shimkia halor ki kena menen ki badu tho exam ba ong tang kata ka jingnong thumur jong ka NTA kala penbita ringi ke choice ba hadu ba dan ki kena kila update ya ki subject ki baper ma na example no kumpi update likely biki di bento andre ba kapau ha ka admit ka kapau kan kawe dia kumya kata na kalian ka choice ngin buat bien bagi kena baru ki di bin yo tho ba ka state government ka di ben chimkia namar pinpek ma ba kemudian bagi ni ya phone ya education minister mutip namar bakani baro kani ka CUT ka David ba ka pet hi na dali misti usai kiti menen ngai kendo ka jingsha visi undon benta ye bakani nei namar ba ula apet di registrapi kani tengi kendo registra menen temenen ka jinga kendo ka jongi kinong ilam ka choice de kapor budang prepare ki exam tak ada prepare question paper tak ada tre ni kendo dela shai dan ni next ndon biang kani exam ni kendo swa kapor kata kadika jingrai na ka choice lang piklam en marpet ma ka kalong penyepi ke bakili iba nomor ba state government ka priang ya kan exam de state government kala ada ban pek lupa ke pinlap menta balai kami ke jing nomor bagi kena kimtip shanu ban keli shanu ban ya yanu unful telara ka government ka priang ni exam
kelak di ban tip ke kelak di ban bu lupa ki helpline number ya nuan call ya nuan phone dan ini keren yang kata mau pak nong tang hani hu menin hani hu ko feel ke di management Henry tinda pek pat la kajing complain ki kena om nang hani hu ko feel nei baro ki kena ki ba apia ki city kila kulmar lo nomor ba kumaong ipi mene ki update live subject Henry habami akademik ka kami taksi subject dah kata ka di ban ba clear mano di ban ba clear ka state government nomor ba ki kena dan ia ka HYC kumnu kan lek banya ya keren baki ki ba penyat national hi kadi ka state government pi kadi banya keren bat ki ba penyat NTA national hi dan nak yang HYC ngin bud din ba baro ki kena ki ba api ai kan ka city kin yo kala bikin tho bat nang taru kim dei ban bandu ya ka admission ki college nomor ba buon ba ki kena menin ki du bantho ya ka city dengan tip ke college kan priang ne without city tengla ai ke jingtho so education minister ba udai ban pha shman ki college ba ki kena ki badu bantho ya ka city ki dei ban priang nomor ka dei ke jingle man hi ka dei ke jingle bom sinyo hi jong government din ka da ko sejak ni dan kalian ke choisi ni sokya shibun ya kita kena men ki basyan ni jing halor ka center ka badan hnihu halor ka jingle bom sunyo jong knihu dan kalian ka choisi ngin sim ki kindon ki ba ya registrar menen nang taru ya kan government ka jongi bakaderu ban form kinja headline center baki kena kinsuk haba ki apia ni city nomor bun ki kena ki phone penban syangi kim tip kumno banne ki kmi pa kim tip kumno banne de government la pha kan ki sti ba ka deiru ban form ka helpline center ba ki kena kinsuk ha ka bay dei ba kan ki city ana mar ba pi pidi ban sum thu ba kata kani ka pediang ya kani ka city ka pediang ka state pi ka nehu kan haki wei ba kan nehu bener ni la elect nehu bening la keren bat registrar dia ka dei hi ke jing bomle yo ngila ela pru seni kino hikai hakiwi kisantan dei shite yo swa kapor kila ong bahkan sadon kan ke city exam kila penbiang rupa shite yo swa kapor hendrei hanuhu menin kadon ki exam menin hi ki pha shi kino hikai bakin kinwan badi ban pe exam takada ko sami ke jing klumar mo management menin hanihu kala feel mo te kumakli iba mo nakaliang ke choisi nginum shong ba ni ai ke bating yo registrar halor ka jingne bam sinyo ya ki kena pule ki batho ya ka city ya kata ngila ya keren para mangi ke ngin sapalat chuchu hanius ki senjam ki bangi